parlok sengau hasil ya kena ke video syabaro kenang babaro kindong ki bahusiar bat sengau like ya kena ke video kawe ke like jong pi ka ai man sim shibun yengi bat pe ya kena ke video hadu ke bekut lada pim pe ya kena ke video hadu ke bekut te pinam sengau tu ki bangani tu ipi menta ha kena ke video kumta parlok hagine singi ki company ki shalak pha bat ki pen pe ya ki pajba saya pelok pejor ngane tu ipi kumnu ki company ki penbe yau pajba pengin ya keren shwa shpang ki company mobile ngam tip ya ke mobile phone jong kenu ke company ba pi pendon kam pelok pejor hanre ngatip ba pi ju update ya ke phone jong pi man ke por bawan ke update ke batmai pi update ya ke phone jong pi hanre pim tip ke ke ban jia ya ke phone jong pi heden bala update ya ka balengi update ya ki phone jongi khnang baki phone jongi kin long ki bastet bat la ban penrung ya ki feature ki bat thmai ha ki phone jongi kine baro ki jucia khaman shwa ha ka por bala pen mi thmai ya ki phone android hayo ha hat man shwa man ka por bangi ju update ya ki phone jongi ka ju state bha bat ka smooth bha bat mentapat ke company kalale ayu lada pi update ya ke phone jong pi kan sa slow hanre shpang kene tang kendet ki briu ki betip hato pi tip bale ke company kawan ra ya kum kine ki update khnang ba ke phone jong pi kan snew kloi khnang ba pi ni yo thit phone thmai bat kin la ban kamai na pi da ke babun ke profit bale ka company ka le kumne namar don ki briu ki baban don kam ya ka ju ka phone hadu shphone khat ars nem but ha kum kane ka khep ka company ka mat ya ka jing du nong shibun kumta de na ta ka daw ba ka company kala shna ya ka ne ka plan menta ha ba pithit ya ka phone thmai pin sai yo ya ka update ki ba bha ha ka ba sedang but anda ka phone jong pi kala dap lai ne south nem pin sa sedang bani yo ya kita ki update ki bas new ha ka phone jong pi ha ba pi update ya ka phone jong pi kan slow pat kala ban hang ro bat om de tang ki company mobile phone ro ki ve pat ki company chips ro kila long ki ba shalak bha phijubam ne em ya ki noodles ne ki chips khampun sin ki khna ki bam ya ki ngadang kan mau ya ke mimi bat kanodal sau san snem menshwa habanga juthit hakador san tengka ngamla ban bamru kadon shibun hapo ka pocket bat menta gesngi haba phi late thit ya kine ki mar kador kalong kumju hi hakasanengka hanre ki chips ki bedon hapo jongka ki don haga jingbun ka baduna hadu kata baka penlong ya ubriu ban bitar haden balayo i yaki kumta pelok pejor ya kene lakhot ka business ka dor kanne kumju hanre ka jingbun ki marpat kaduna kumta pelok ngakermen ba phibaro philas ngau thu kan menta shu ngan ko ya kene ka video tang ne ke nges kendo ka webat ka video kublish bun phibaro ban pe hadu pekut